sha ka party ka jong ngi. Ki don ki riewpaw khmat, ki don ki riew kiba kham paw ki shnong ki thaw, kiba wan sha ngi ban pynsngew ba ki ruh ki kwah ban ïasnoh lang noh bad ka Voice of the People Party. Ngi ju kylli ïa kane ka jingkylli. Balei phi kwah ban pynïasoh noh bad ka Voice of the People Party? Lane balei phi kwah ban ïadon noh bad ngi ka Voice of the People Party? Kaei ka daw kaba pynlong? Namar ngi hap ban kylli shai ba lada ka jingthmu ka jong phi ban pynïasoh bad ka party ka long tang ba phi don jingmut ba phin ïakhun election lane ban ïoh tiket, sngewbha sangeh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata. Hynrei lada phi rung sha ka party ba long ba ngan ïatrei ban pynthikna ba ka VPP kan synshar naduh 28, ngin pdiang sngewbha ba ngin ïatrei ryngkat ban pynthaiñ ïa ka party. Kata ka dei kaba ngi la ïaid lynti bad haduh mynta ngi dang kren kumta. Wat ha kane ka election MDC kaba la dep, haba la bun kiba apply ticket, ngi la kren shai naduh ba sdang. Lada phi rung tang ban ïoh ticket, ym rung. Hynrei da phi ong ban rung, ba lada ka poi ka por ban pan ticket phi pan, ba phi ong ba lada nga ïoh ne ngam ïoh ruh, nga ïeh beit ha ka rai jong ka party, ngan ïaineh bad ka party, ngan ïatrei shitom. Ka biang lada phi don bad ngi. Bad ngi la leh kumno, ngi la pynïasoi sngewskular ïa baroh ki candidate. Ki la kren ruh hapoh ka video kaba ngi la ring ba ngi kloi ban pdiang ïa kano kano ka rai jong ka party. Lada ka ai ïano ïano ruh ngin ïatrei lang beit ban pynjop ïa ka party. Hynrei phi sngewthuh ka jinglong briew, wat la ngi la kren haduh katta, hynrei dep ngi la hap don kiba la phai noh, kiba la leh hi noh ïa ka election. Ka paw ba kine ki wan tang ban ïoh ticket. Don pat ki bym phet, hynrei kiba shu leh kiar noh namar ba ym hun lehse ïa kata ka jingïakut. Bad don shisha kiba trei met bad mynsiem. Hangne ngi sngewthuh ba kum ki nongïalam ngin hap ban long kiba phikir bha, ngim dei ban shu shaniah, hynrei ngi hap ban tynjuh. Namar balei nga ong kumta? Ngi kwah ba kine kiba jop kin sngewthuh ba ki jop na ka party. Ngim lah ban len baroh 25 ngut ki MDC kiba jop na ka Voice of the People Party. Kam dei ba ki jop namar ba ki dei kiba paw, dei ba ki trei, dei ba ki paidbah ki la ithuh, ki jop namar ba u paidbah u jied beit. Ba ki ïeng na ka party Prah. Ka dei namar kata. U paidbah u jied beit ïa ki. Bad don lei kiba ym ithuh te u candidate, kiba ym tip ïa ki kynthei ki shyndong u candidate, ki peit tang ba don ka symbol Prah ki ñion lei hangta. Bun bah kiba long kumta. Wat haduh mynta ngi tip. Bad kane ka pynlong kein ïa kita kiba ïoh lad ban shakri kum ki MDC, lane ïoh lad ban shakri kum ki MLA, lane kum ki MP, ba kin sngewthuh ba khlem ka party ngam long ei. Namar kata ka daw ka party ruh ka ong em, ym don da kawei pat ka lynti ban ong ba nga la shah jied MDC, ngan ïaid mon noh ba nga dei u MDC jong ka party, ngan trei katba nga mon, ngan leh katkum ka jingmut ka jingpyrkhat. Em, kaba kum kata ngim shah hapoh ka party. Ngi leit sha u paidbah. Namar ngi sngewthuh ba marwei ngim lah te ban ong ban pynkhlaiñ kam ha kata ka parliamentary system of government. Lane kata ka sorkar kaba dei ban don da ka parliament, lane ka assembly, ba don ki minister, kita ki MLA, ki liang pyrshah, ki liang synshar ban pynkhlaiñ ïa ki kam. Ngi tyrwa sha phi u paidbah ba phin jied ïa ki MDC, ba phin jied ïa ki MLA lane ki MP, ym dei ba kin ong ba kin leh mon ha la ka jong ka mon lane ïa katkum ka jingsngewthuh, ba kin ïa pyntlun ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party ïa ka kam kaba ngi lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong phi u paidbah. Kata ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh shai. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba ngin sngewthuh ba ka thong ïa ka long ba ka party ka dei ban synshar. Kam dei ban ong ba kan bakla noh la kumwei pat. Te namar kata ngim dei ban sngewphylla kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Kumba phi la i, ka party ka la hap ban suspend ïa uwei na ki MLA jong ka party. Namar ka party kam pdiang ïa ka jingïaid marwei, ïa ka jingpyrshang ban rah ïa ki mat shimet jong ka, em, ka dei ban long katkum ka rai jong ka party. Wat i Doctor Ricky da kaba pura, u dei uwei na u nongïalam uba ngi shaniah, uba sngewthuh naduh ba ngi dang seng ba kata ka dei ka nongrim, ka nongrim kaba ngin pyntlun. Ïaid katkum ki kyndon, ïaid katkum ki mat kiba ka party ka la buh. Namar kata daw lada ngi ngi jied mynta ngi pynmih bujli ha kane ka jaka kaba thylli kaba la mih khmat i Doctor Ricky ba la khlad noh. Ka dei ban bud dien ïa ki mat kiba ka party ka la sdang ban mait phang lyngba une u MP uba ngi la dep ban jied. U nongïalam shisha uba la buh ha lyndet jong ngi ïa kita ki dienjat ha u shyiap.